Kanigri ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phiri merinong kanti walang. Kinigilong kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka stem. Penkre ke Menteri Pelapisa tingkah ke Sorkar India ka Nirmala Sitharaman menonra ia ka mang tingkah jong ke Sorkar na ka benta usnem terikam arhajar arpun rio. Let perundung kerteng kertong MDC ke NPP na lai mukra malki constituency ubak Fanten J lakadong minhin kesengi HISBT. Say kertong ke BJP khat samut banyak kun ha ke jingjit nomik mat thamai syaki artli ki Autonomous District Council jong ke jela Meghalaya. Ki khubor ki bapnya. Kementeri Pelapisa tingkah jong ke Sorkar India ka Nirmala Sitharaman kalapan krek benanra ia ka mang tingkah jong ke Sorkar na ka benta usnem terikam arhajar arpun rio ha ka shitrik jong banayu banuan. Lakmi linti bakani ka darbar mang tingkah kan pli pedai ki mat terikam bakongsan ha ka wede bak ka yo ka kot bat kiwe ki jinge ki badan ha ka ri bat ha ka parthai shitelo. Ki start champau mikiriu pat ba ki khmilinti ba menta ka kanti ka Sorkar kan sakhampane jingmot ha ka jingya chaprang ka jingplilat ki kam ki jam da ka bapen khlan ki jingdan jing em bat jing pen mi mar ha ka ni kari. Ka Sorkar Manipur kelapan bana bakan pen mi ya ka Integrated Anti-Extortion Cell hapo jong ka tanat ki kampo yeng ka jela ka ban kentup lang ye ki nong mikmat ni na ka tanat pulit jong ka jela ka Central Armed Police Force CAPF Assam Rifles bar ke Indian Army. Kat kum ka kerwa khubor berlapan mi la ong ba ka jing temu ka bakongsan na ka bapen mi ya ketika tanat rekam kalong man yo te lakam de ki lat ki ba bhatam persya ki jing dawa pisa jubor ba ki we ki kam ki bai dei bet ka kraman bu ka jing im ju ki pat ba ha ka jing singan. U telefon number jong ka anti-extortion cell u dei iwei pra not r lai r rio u bantri kam baro ar pusau kenta man la kasngi bat bam dan kam penut pisa ai lami ka khubor ka bapen idak ya ki jing sha dawa pisa ba jing sha berngem jong ki ba bon ba ki brio bat ki bla yo jing tip link ba ki phone call ki message la ne da ka shithi na ki riu sneu. Ka Sorkar kala kentu ki pat ba ban pentip sya ka anti-extortion cell la da ki shem ki nu ki jing sya dawa pisa ni jing sya berngem ki ba ha ka nu rukom. Ukertong ke NPP na lai mukra malki constituency uba Fanten J lakadong udai uba ningkong ban penrung kerteng la de ha kalempung ye kun jit nong mikmat thamai Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC. Lasanan lang uba Fanten da ka kurim jong ka baderu ka MLA jong ka East Shillong kong amprin lingdo ha ka jing penrung kerteng jong ha ISBT maulai mauyong minhin ka singi. Habai keren bikinang pathai khubor uba Fanten jela ka dong ula pensngo ba kanang dan ka bakum kata ka jing sngo nya ya ki jo kinomi khmat namar ba ka executive committee balailam khmat da ka NPP ha ki HADC kalala ban le bon ba ki kam ulo ong ba kilala ban ya tre ringkat ba ka district council affairs DCA kum jo bat ka governor secretariat kanang ban pentikna ya ka jing penlong anya bon tli ki bil ki basa teng ya ka bala pelat da ka council. Hako ipat kaliang uba Fanten nula ongru ba un persyangkat bala men penlong kongsan ya ke jing puli ya ka ketien Khasi haka kedan primary ladau syajit biang sahisien kum UMDC. U Presiden juga BJP Meghalaya Urikman Ji Moment ula pelat ya ki mat rekam juga seng minhin kesengi haka bede ka jingjit nong mat thamai sya artli ki district council haka jela. Ka BJP ka penmi khat sangut ki kertong ke banya khun menyo long dekhot ha ki HADC kan thupru ya ka wei ka kertong kan thaina monglai constituency bat san mut ki kertong ke banya khun na ka benta ka JNT Hills Autonomous District Council JHADC. Ka tarik thap vot la bu sngi ban penlong ha ka arpoi tri urumphang. Haka tay kaling kedap ka badan ni kimat rekam ke BJP la banjur halor ka jing pen ko bor ki kli nong sin char snong kum kis im ki doloi ki sordar bar ki rang basnong ling ba ki jing rap pisa man lau benai la pen pauru ya ka jing kit kli men sumar pen bhai ka maryang da ka pathau ki jaka bret jaklia ki babit babiang hapo jong ka ilaka sin char im ni doloi bar ka aidu ka jingkular ban pendrung ya ka rukom thongkam thungjam ha ka basai ha ki district council. Lasami ki electoral roll ki bala depan thamai jang baro khandru tali ki constituency ka JNT Hills Autonomous District Council minnin ka singi shikinomi khmat ni ki seng san par thaiba pher Lasami ki ha ka kamra jinlang joka office rekam ka DC Hajawai ha kama ka jing sakhilang jong ka additional deputy commissioner election kong DV lingdo
Ke Additional Deputy Commissioner kong HML kenta kala pentip sya barok ki singsan perthai baka tarik ka bakhaduan penrung keteng ya ki ketong ki banyakun election MDC kadai ka laitrik urumpang ar pusan. Kala pensyairu baik electoral roll kabathamai la penni hadien ba la da bishar banya ya ke jingweng no ki keteng ki bamdan hak syu bat kumju ka jing penrung ki keteng ki bathamai kat kum ka jing dawa. Kini ka khubor kawan chwi na ka Akashvani Shillong. Menteri Rangba ka Arunachal Pradesh Upema Khandu ula peni ki dak ki shen ba isir ha ka bai dei ki jing thmu jong ka China ban tei ka dam ka ban ro phau 1000 megawatt halor ka wa yarlung sangpo ka ba tot pat che India kum ka Brahmaputra. Ukhandu ula pen sngawi ka ni ha ka jing ai jing kran jung ha ka wei ni ki seminar halor ka phang ka mariang ba ka jing shingan ha ka ya ka bala pen nong ha Itanagar. Ukhandu ong baka China ka la ban penun kam ya ka ni ka lat kum ka atiar ban pen kelai ka jingai lenti jong ko ha ka ni ka than. Da ka jing thumu sha ka lenti one nation one time na ni ka wei ka ri ka ju ka por ka tanat consumer affairs jong ka sarkar India da ka jing tre lam ba ka National Physical Laboratory NPL ringkat ba ka Indian Space Research Organization ISRO kala pen kre ka wei ka project tre kam ban pen itho pa ba ya ka kom khen por ha ka ri India la ni ka Indian Standard Time IST da ki millisecond haru ki microsecond. Kajing thu ka pakong san ka ba pen ya ka te ka project ka long bani athau ka jing start thamai da ka jing pen biang ki ko tre kam ki ban pen ka por na santli ki meteorology laboratory ha ka link India. Kani ka long ka badan kam bat ka ban pen to shibun kham tam ha ka pathai jing tip ka tari ka ta digital ha ka sanchar pat ba ki ja ka kan show pisa bat ha ki jing puli wat bnya. Kidakot jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Nongpo Circle kila let banyakendo ekran ba District School Education Officer DSEO Ubadairu Joint Director of School Education and Literacy Karibhoy District hakaba kilapan paul ka jing songkya halor ka jing kentat jong gi katuk anitli school ban ay ka transfer certificate. Ka transfer certificate ka long ka badan kam nakamata ki khna ki badan jing thumu banwa jing puli haki wei pat ki school. Ketika kanuan FKJGP, hapo ka jilam jong General Secretary FKJGP Nongpo Circle ba Precious Kimden, kala ay ka jingtho asya ka DSEO Ruby Z Das, bat karpat eka ban le eka badan kam persya ki school ki bakantat man ay ki transfer certificate shiki khna school ki badan kam. Haka shiti apan pau ki jing e babon baki khna school ki kendo na ka jing bamyo eka transfer certificate haba ki kwa ban kandya school. Uba Precious ula pensngau baka DSEO kala pendi kenai ke FKJGP bakan sa shim kia ya kini ke kam. Uong bakan sa pha da ka jingtho sa barok ki school ki badan Ribhoy District haka baki day ban ai ki transfer certificate sa ki khna ki bakwa ban kandia school khnang bakan ang long ka jingthut na kamanta jungki kat baki beteng yala ki jong ki jing puli. Haka wai ni ki khubor jing job na kabanta ki jing im ki klau ki betap la yu I wai hati hadian palat chipos nem hanam da pha National Park and Tiger Reserve ha Arunachal Pradesh ya ketika dorjong hati klau la ya ban ring da ka korsion dor balapan ap kerpang ha ketika klau ha ka khatlai terik ukala lingkot ar hajar arpusan kani ketika sngi ka ban sa kan mau ka jing job ha ki jing persang borba ban penne pa yadai ki kinja ba im ha ketika pak Katung ni ka khubor ka lakut baglawan chhi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por prabaji ginya so baga Delhi station na ka banta ka khubor ka tin Hindi ban tumbo ka khubor phareng ka por phra ka sanmin kani ka dei ka Akashvani Shillong